Kawei ka jinglehkai kaba itynnad ha kane ka World Cup group stage kan sa dei ruh ka jinglehkai hapdeng ka Morocco pyrshah ïa ka Brazil. Kata ha ka 14 tarik Jun ha ka por 3:30 mynstep. Ha kaba ka Morocco ka don ha ka group C ha ryngkat ka Brazil, ka Haiti bad ka Scotland. Ha kaba ka Morocco kan sa ïakhun pyrshah ïa ka Brazil ha ka step jong ka 14 tarik Jun ha ka por 3:30 mynstep. Kaba dei ka jinglehkai kaba nyngkong jong ka Brazil bad kumjuh ruh ka jinglehkai kaba nyngkong jong ka Morocco. Te mynta hangne khyndiat to ngin peit ïa ka squad list jong ka Morocco kaba la dep ban pyllait ïa ki rangïalehkai kiban sa mih madan ha kane ka World Cup mynta u snem 2026. Ha kaba ka Morocco ka dei ruh ka tim kaba lah ban pynlem ïa ka Portugal ha ka quarter final ka World Cup u snem 2022 kaba la long ha ka ri Qatar. Ki rangïalehkai jong ka Morocco ha kane ka World Cup mynta u snem ki dei kine. Ki rangap kol te u Yassine Bono uba ïalehkai ruh ha ka klub Al Hilal ha Saudi Arabia. Munir El Kajo ha ka klub RS Berkane, Ahmed Reda Tagouti ha ka klub AS FAR. Ki defenders pat ki dei kine. U Achraf Hakimi uba ïalehkai ha ka klub PSG. Noussair Mazraoui uba ïalehkai ha ka klub Manchester United. Nayi Aguerd uba ïalehkai ha ka klub Olympique Marseille. Chadi Riad uba ïalehkai ha ka klub Crystal Palace, Issa Diop Fulham, Anass Salah-Eddine uba ïalehkai ha ka klub PSV Eindhoven, Zakaria El Ouahdi uba ïalehkai ha ka klub KRC Genk, Ridwan Halhal uba ïalehkai ha ka klub Mechelen, Youssef Belammari uba ïalehkai ha ka klub Al Ahli. Ki midfielders pat ki dei kine. Sofyan Amrabat uba ïalehkai ha ka klub Real Betis, Azzedine Ounahi uba ïalehkai ha ka klub Girona, Neil El Aynaoui uba ïalehkai ha ka klub AS Roma, Bilal El Khannouss uba ïalehkai ha ka klub VfB Stuttgart, Ismail Saibari ha ka klub PSV Eindhoven, Samir El Mourabet uba ïalehkai ha ka klub Strasbourg, Ayoub Bouaddi uba ïalehkai ha ka klub Lille, bad Gessime Yassine uba ïalehkai ha ka klub Strasbourg. Ki forward pat ki dei kine. Brahim Diaz uba ïalehkai ha ka klub Real Madrid, Ayoub El Kaabi uba ïalehkai ha ka klub Olympiacos, Abde Ezzalzouli uba ïalehkai ha ka klub Real Betis, Soufiane Rahimi uba ïalehkai ha ka klub Al Ain SC, Chemsdine Talbi uba ïalehkai ha ka klub Sunderland, bad Ayoub Amaimouni uba ïalehkai ha ka klub Eintracht Frankfurt. Kumta haba peit ïa ki rangïalehkai jong ka Morocco, bun hi kiba ïalehkai ha ki klub kiba satar, ki klub Europe. Te to ngin sa peit ha ka sien mih madan kaba nyngkong ha ka jinglehkai Morocco pyrshah ïa ka Brazil ha ka step jong ka 14 tarik ha ka por 3:30 mynstep. Mano ban jop, mano ban lem hapdeng jong kine ki ar tylli ki tim.